Ka jingpen mang jong ki bor sarkar jong gari na kabenta ka jingpit jingpiang jong ka yeng kasem hapo gari kalong ka baklain bha ka bolong ru da ka jingshim khya jong ki long kmi ki bala kloi ban but bat kloi ban shim ya ki sinjam ban penim nangkong yala ka jong ka yeng kasem ka jingpen mang ya ki self help group ha kaleng ki jaka kapen kiu ya ka yo ka kot badru kapen kentiu ya ka yo ka kot hapo ka shnong ka thau ka shnong sau khwan manta ka sngi ka sakhi ya ka jingla jong ki long kmi ban thau ya ki self help group ba pher ki bala kot hadu khatn riu tli ki self help group ban panlong ya ka we ka village organization bat manta ka sngi ka ne ka village organization karakhe ya ka jingdap ba shisnam jong ka jingyai lanti ban pantalun ya ki kam hapo ka ne ka village organization ka bala pet ya ki khatn riu tli ki SSG hapo ka ne ka shnong layo oban sakhiru ya ka jingpun pa jong ka ne ka village organization ka bala long ka jing itnat bat ka jing scam ki jing trikam hapo ka ne ka village organization ban pnisai shushu ya ki jing mantoi bandon ki SSG hapo ki shnong ki thau ka ne ka kanhun kala peniru da ka drama ka bala pensangau tanat baru ya ki nong sha khot sngobha ki bakentup ya MLA jong ko umsning constituency uba Jason S Maulong nangta uba Rocky Marwen ubadeu presiden jong ko umsning block congress committee ubalong ru ha keju kopor urang ba shnong jong shnong umsning proparbi nangta uba agar lansun ubadeu block coordinator jong ko umsning CNRD block uba WS Kharwan lang urang ba shnong jong shnong sakhwan rengkat ru kinong ilam shnong bat kiwe de hakane kasngi hadin ba kinong ilam jong kane village organization kila penpau hakmat jong MLA ya ka jingdon kam bandan ka office ka bakerpang na ka benta bat peniat bet bat ban pentelun ki kam jong ka kanhon na kaliang jong MLA ka umsning constituency ula ay ka jingerap ka ba arlak tengka na ka benta bat sedang no ya ka jingshna ya kane ka office jong kane ka kanhon ngangek ba kani ka jingdon kani ka view hangni ka shnong kanang yarap habrok kiliang
nam ta ki khun samla nam ta phi ki long mi na barok ki liang bat kawai nga kwa bat ong shwa bangan shong na lai di jingkran i baling kot na kaliang jonga hakane namar go nga phi ba kata ka VO ka dongkam kata ka office betri kam ka bapura namar hadu munta ngasu thu pinongkam kata ka office ka berang tai ka thei jonga EAC office EAC ka thai ka long ba temporary tinga ngai ba kan hakani ka no pais ni ngala ban kular ya phi hakawai kenti naka blog ngan penwat kata ka lat kalenti bangin yo man sedang no kata ka office mapila ban sedang no kata foundation mapila ban sedang no ban pinjang kita ki paya bat nakaliang jonga kumutaw MLA ro habang let shano ka function ngamuhon ba nga sumi thli kumto mo mga sotho ka ega jingdong kam hang national tin nakaliang ka jonga he ngan kulari kanika village organization but barokhay kilong kumi berang ne khama jingdong ba asnong ko ka blog ro barokhay ngan ay kuma arlak tingka swa ba pinang jestang ya kanika kam ba pinang la bantay kata ka office re kam ka pura jong phi baraka jo ka po bangin yo man pendap naka-blog ro ngan wat kata ka jingharap dadona dadan nyongot rung lang be ko pa juma Chilong rồi phi ba ông cho cần thay cái skin cần thay yo tang ka kente to no ang nè da haja ka cho pa to pendung la kon phi kon te dan re ta te la le pule ki sabar da long te tang pa tang i amot i dan yi pa ti chilong rồi phi ba mangam dawa ba poi sani ba ban tre ku pa sani te poi nga sani sam sau dan te sa chini sana cũng ta đi học đi xe bạc khang yin đi phi khang te tang ro instrument te ku pa le sa sai te te to này bun nhà chụp ấy kata te cũng nông lệ phi chẳng grum qua rung rồi phi mà tos om sona ku pa sa dalawan subit met mo Menteri kupate seorang se ko ngo rumah te dale dan botan bi ke te long rom kata te hi xe về kịp lăng hi to te dalawan kupa seorang te sebit kupa le sa sat te menta pak wan le te dalawan kupa seorang to ada dei ba qua ki berung te la step te don speak ba long yawan pensyai i hapo interbar hapo office BO hamadan football tip piong jar sa snong rum kena piwa ini se bayar le ki brustu te hati madan football dan juga office BO te seorang akser ku buce mah to te seorang kupa semit te seorang ngasih kan no buce long ta si po buce si po buce te dawan khatar buce long le te pi te ông si po hi se ta ta te be por ki wa der kim dai ba ông si po tuan khat so ai là message đó sao mà cho sợ sen nga se pi ma sen nga ha WhatsApp lam tiba kita te tang message itu na ta te ile kembar pi tugas Kristus là ka ya công tư là ka laptop te tenjap to so sen be nya ha message te ma le no i te ha ka laptop ta dei ba phi se ba hikai te wan nga thrang si sai nga te phi baru nga ta group dan hi se ki ba itu kana nga ba dukan sya ya ta group tang ba nga patenang mut nga group ba ya le pratbun ya le si chan ya yes pi bernga sing tang ba mentoy kunta tang ba he ya tu lupa nga pi nga te hapang jimbit nga la pa sumpun ba udu de ya tu hok nga pi dai ni bare uhe ji sha ruwa nga bare si sanova te daladi uli te pacilong hirese te amod dia uhe ne mit wa bu anu la ale u bali tirem dasni dia kentar kendong ap ya le ong mo ba ile yawan pi ba yawan i hani injuthi ba kwa pensyai ba ki kenthai ba ro de banya rung ki kataka group kenthai ka ba khot ki ka sel group te ka ba mentoi ba kataka group je ki kenthai ka ba la i banya ya lum kensyo banya lum senyang banya shimram
la ibanya ri kita ki jing ri te long ka ba bentai ba te kwa iba kemai sumpui roi ya rung lang ise bari joy nang hata ka guru te kuno sha ipi kata te song kamon choka se mengate la nga tang ba met yong te ngate ti nga te sat ngan ki khon som sa ngate long chong se Hei, pas semput tu bakla renta, ngba mentoi lang hakayi ni se de ta manga, tang balong basya aki haki senrang, habrung tang manga ka keme ngba mentoi lang. Ngarung hinga terang sisa hinga badon grup pi. Bai nga kini ki parlok ire men siwani kong deng duk kino rehe na du badon ki ha grup mentala yo rung ki so akawi oladon ire pi perre kini be mengape kine. Kwa ada balong kini. Kwa tung balik tere kentang main di bruda. lo ong ha pa wat le re ya ban tung grup cho pa nang la tung bai manga to hun hang bai manga da ai na tan sin cao bai ni ada ong Lele si hajar IP si tayo kendit man kamit hang badi ngai khau la ta lai spa le ngatu lai spa menta bani april ki khon along skur bai skur sano bai ni pom sano te ko wa nga on pa semput badon lang kamai kaji menta he ka sarkar hi se ai lat ka hi ken thai bani hala ki jong ki kejat bai le ngam la chong tang badai ro ong badala long bru iben hapi so le hinga ba mentoi hapi ba yarap api penduk mensim re ai mensim ha bale ngang ba bhang ba mentoi te bale len tinga to mola tu te kong deng tu pi tu bawan hani tu sin sa ki satu asna yin thambai la ka slep hido ka keper kita pi kas nyang kasier sudai pi ong kelinga mensiwa ka tu ipi baduk ki te menta ci dub li belar ki hiki beru kakam la chong hatu mit sngi tu kam la chong hi mentali te utit pro hi la matung kasem bahe hi la sina te mud onga pi ba la long bru ba ki se te long pa mene ong pa le pa sabun ho te nang meno hi nang wan chong chnong pa ni pa kum konong wei wan chong chnong pa ni mangau ba chnong wa pat lap ngali pe lor ni hin ki bru ba pa la lap li pe lor ni ba ngin ki satu shalenti balai sabun jo i pensyai nga sengap ba te long le he rama hatu halat jon ki te keren nga te ong ki lerung te rung nga se i ngang tang ta dei ro ong ba mi la yin balai hatan kong deng balai lor ni kum nop noi ong ka ong ki bayo jing yarap ise tu kasier bari ki wayo te dala kapleng dala ye wa haki hiyo so ka sebot dei dala he tu kisier kwa dei wa dei long yo jing mentoi ba ki se tang ba long hap sim ram tang ba basu wa long hap su kat bala ba ki te pi usnem ubdei babu dei ra babu ki la bang ma tu la bi o ma kata te so song jing sung thu cho pa manga tu thu nga menta ba si ngau ni menta ba pat long bru mengate kamun jonga sutu papa ong pet kai nga ap dal kam long bru nga kum no ong ni menta pa don jing mi nga te pat ni nga se ba tulun nga lapei hoi ai si phau ha pa ho ho hey menta pan nga si phau da sel bai si da long bru si sha mengata la grup te so ai menga pi si spa man kamit ayo pi ben joy Hakane ka si ka bala rakhe ya ka jingdap bachisnem jongkane ka village organization ka bala ikarteng kum ka nang yai san village organization lairan lang ikong ilengkhoi ikong m tengkan ibede president jongka VO nangta ikong p majau ibede treasurer uba ti khongsni ubede district mission manager jongka NRLM Ribhoi district ikong Milianda lengkhoi ibede master bookkeeper ikong bahun shisha nongse ibede secretary jongkane ka village organization Kuntubru ya ki nongkit kam bad ki dkhot jong ki ne ki khat nreu tli ki SSG ki bodan hapo ka ne kshnong sakwan hari bohi district menta kasngi ba mene I treasurer la yo ban brief la yo ban peni nei la yo ban pen snowing ya ka e ka VO kala le hang ne kashnong la ki don kumba khat nreu tli ki SSG bodan hapo jong ni ka VO ngai ba phi ki long kme ki bodan hang ne kashnong phi long ki ba ket bade bah namata kasnong kata hadu kata nama belai
ya ki duk ki sup phi don lang mut ki phi kiner ki phi kudup ki na dong kam ke bay pang bistom lu phi don lang lara ki don kita ki kna ki ba ne ki longi ki beduna na mata ka bay school lu phi kiner ki ti te kalau ke ki ba sutra na phi khat ba na phi pet what is the meaning to a self help group kamot nalade yalade kadi kata naka government kala ban ai kata ka jingarap pada nalade yalade kalau ke ka sutanat nama nayalde yalade phila ban pek bha nama phi jan parasnong telok kalong ke ka jingajan jinge sutanat mar ku mutaw nong mi khmat tingi habyawa di kata kalat kalimti kumno ban pen bha na kapor sa kapor te nakaliang jonga lada nga don kat bat phi hakini kisngi banwan ng nisya khmat lada khani ki brai ki badap khamyo ban don kat bat phi nganget kanang beteng kata ka jingdong kam jung phi hang nya snong te nang ya tre shitom phi ki long kume te nganget ba phi na yaklet pada kenya ngana de ko por mo kat ni nglayo man yarap mo sa don ringkat bat nga ngin ya tre ringkat kata ka bedong kam habang ong phi ngin ya tre ringkat ni ai ka kti ka mon ba ka diang kan pernah kisnong kata kan pernah lut habarok kilian ngisu tho ki jingduna ki babon haman kisnong panga persang ka babahatam nam pata ki pet ba tenayo tho la dai ide ibadat ni ba he pada kadai na kemensim ka bakulo ka kemensim ka bait ka bedong kam do ahmad kalong kami kadai ka banget bat ka bala banle bat kale habang asap ia ka jingya lemti jongpi kani ke organisation dang sisnem ngayo sngo ya ki kam barat ba jong kani ke organisation ngasak bin pa bin tek patiak ke ka ba ki kran I treasurer ha ka tu ka presentation ke jong I ka ba I ban pen sngo yang I kalong ke ba phi kum ki long kami phi don kata ka mensim barang ba bat ka mensim ba shenrang haba ong ka mensim ba shenrang kum urang khat arbor ka mensim ka jongphi ka long ban tre borba hakaba ban tintiulam ya ki para long kami hakani ka snong ba ki jongi henry lengba ka sarkar india lengba ka ni ka mission ka long kami kam dei tang ban sukhi marsin khimen step ha khiu jaw bayong marsin khimen step ban pensumi ki khon marsin khimen step ha usunyam marsin khimen step ban siem ka jan ban leksan Henry lengba kani ka mission jong ka sarkar India la ai bor kerpang ni phi ki long kami ban sedang ya ki kam ba pher lengba ka self help group bat kumno ban kentiu ya ki imlang asalang hapo ka snong ka thawe ki jongi long kami ka bastan ka te bor ya ring besam long kami ka bastan ka tip ka nget ka le bat ka la hiru ban le ya ki kam ki bakraw ki ba urang ba umle